Nang yelet thma ka Amerika, Israel, Persia ya ke Iran, nang jinjar ka Pakistan. Kublai shibun parlak bapila pe ya ke video ha ka ne ka channel. Kabangi ai kerteng kasi infotainment. Parlak piju perkan em ba ka ne ka thma hapdeng ka Iran, Persia ya ke Israel pat Amerika. Kan kta ya ki wei kiri. Kat kum ka jing ya thu jong ki khubor ki ong ba ka ne ka jingjia. Kala jia hapo jong kari Pakistan. Hagaba kilamat ya kata ka jingduna jong ki petrol, ki diesel. Kilamat ya kata ka jingduna jong ki gas bantang. Ladadan na pereng jong pi ki parlok ki baju pej ya gane ka channel nadu ki por ki balalej no. Pila ban perkat babalai kene kari Pakistan. Kadang kerdu ya ki petrol, ki diesel, bat ki gas. Haba ki don ki bakop baga Pakistan kadai kabala ban penmi ya ki gas ya ki petrol ki diesel bat supply shekeleng ke perthai ngaladep keren ya kene ke benta hakawai na ki video hakini ki por ki bala lejno hakini ke por tungin yo banya pej bat nga ya kene ke cinge ka bajia menta ha Pakistan balai ngendon kam bantip ya kata ka jingjia ka bajia hakiwai kiri namar ba kidon ki katu kane ki daw ki bakham yasrim bat ni bat kawairu bagari Pakistan kadai kari ka badon hajan jongi kumta ngi dei bantip ya ka ka bajia khnang bangin sngau thu ban pen khre kumbalong ka India ka Pakistan ru kadai ka wei na kiri ki bashania bon bha ka phniang na ki wei pat kiri bat ki kato kane ki jing batai ki ong baka Pakistan ru kasanya hadu prapo 100% ka petrol bat diesel na syaki wei pat kiri jong ka perthai kumta lada kampiang kata ka jing pen krel pa lada duna petrol tang kendiat sengiru kala ban kata ya kano kari kamtam ka basyania haki wei kiri kum ka India bat Pakistan kadau kane ke jingkerdu phniang hapo Pakistan kadai kanehi ke jingyakan at bat kane ke jingyale ha Middle East khamtam baka Pakistan kampat penbiang lane kampat la man penkre ya kata ka stok ka bapura kumta namar baka petrol diesel bat ki gas kila duna hapo Pakistan kumta kala don ke jingkiudor ka bala palat hapo jongkari Pakistan bat nge sengau tuhi habala kiudor ka phniang ka bumut ka lej kawan ka kiudor ka bam kadi ka kiudor ka boarding ka kiudor kiwei ki jingdon kam kila kiudor kumta nagaliang jongki he ka Pakistan kila kentu ya ki pajba bagi dei ban sedang ban terai kam hakijing lane kata ka bagi ong work from home kila kentu ban penduna ya ka jing pendon kam ya ki petrol ki diesel bat ki don ki katu kane ki khubor ki baong bakala don kata ka lockdown lane kata ka jing khang ya ki school bakin lek namar baki ong ban penduna ya ka jing bam phniang jong ki boss bat ki kali bakit kena school bat ki don sipun ki sinjam bakila shim ban penduna ya ka jing pendon kam ya ka phniang hapo jong kari Pakistan balai ke India pat kampat mat ya kane ke ju ke jing haba ke India ru kadai ke bathiet khambun ke phniang nai shabar ka jubab kalong ba wala ke India ka thiet khambun ka phniang nai shaki benta jong ke Middle East harai ka pendon kam ban thiet ya kata ka phniang haki babun bha kiri kumta wat hadin bakala don jing ru kadang don hi kalat ya ka bakan poi ka phniang kum na Russia bat na shikiwei pat kiri nalor kataru ka India ka don ya kata ka stok ka bakhambiang ban ya ka Pakistan wala kampat long ka bapuraru hangne ka ka bangadon ban ong ye phi ki parlok lada kane ka thma kan ne slem walada ka don kata kalat ban penduna ya kata ka jing kiudor jong ka petrol bat diesel hanrai shisin kasngi kan sakiuhi namar kata ka stok ru kanam ne slem bat kita ki jing ki babun kinwan bat sakaweru kador jong ka phniang kan kiuhi ha kata ka international market ha bakut ni sngau thu wala kane ka thma kalong tang ha pedeng kini ki lai tli kiri harai kala ban kata ya baro kawai ka perthai khamtam bagane ka jingyale kalong sakijaka
ci balong kum kalanti ya jong ke pniang ngam don kam ban batai benia ya kene ngangai phila sngap hakiwe ki video ci bangala syait batai syapang kata kalanti ya jong ke pniang lada pisngop tenat ya kene ke channel sngop haban comment but subscribe kublai shibun ngan sekendu pat hakiwe ke video